ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakam benya kol hakini ke number harum. Ka Khasi Hills Autonomous District Council hakar pusau trik ujemang arajar pusau kelasam register not nigi certificate but identity card shikar pusau ginong suma dawakin bat Khasi bela ithu yagi ke kong Khasi Hills Autonomous District Council Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicines Act arajar khatway Kolong ru ke bas ngotenan bantip bag sarkar pedeng bag district council kil ai ke jing ithu ikinong suma dawai Khasi namar bahak ni ke jila Meghalaya kinong suma dawai kinban ki buan baha bat ke beda tip ru iki rukam sumar ban penkot ikinong pang ke bedan iki jingpang ba pher pher ka met ke jongki program mana certificate iki nong sumar tanrai jongga di Khasi bagi jungi di ngai play kerpang ye MDC nama control ba matel mungkin nangka di officer jong district council nangka i ba nong spong kunjurui bedukan sing lai dan lagi ba don sumer barok ki riurang ba ki lai dan lah ni ko kam tamme ya pi ki nong sumar tenrai jongi kalong ke ba song tenang bantep ba kam tamme ya pi ki nong sumar tenrai banyo ya kajing itu kaba la itu dah napok kari India hi brokowe kam tam banang ni sakmat pimdan chu kanu jing small pair na jing small tieng haba pi sumar ke ka jing sumar kaba pidon na jing nang jing tip ko jong pi teng hakipuar kiba menchua kiba lalino hoi hari Khasi jongi kibun yong suma tenrai hendrai don pat kibom kidon pat kiba shu penbut tenang tang banyo kamai dak ba penbit kumno te sultanat bakani kapuar nak kaliang ka district council kala chem bigani senjam kaban itu ipi baro panlong ru kani ka certificate panlong ru naka banta ka baha kamiat ka jong pi boro te naka liang jonga nom sim yo por ai ka jingker ku ko do e pi boro opinio ya kamat ka phat ka basaj makhlain badru banang yai keu naka we ka por sa ka we pat ku le sibun tip klem bra bakandan gede ge jing pendan burom ko bukum gede da ka ba ai certificate ya ki nong ai kin bat Khasi jongi tenrai CM Halenti imat itu bangalo wai di kibim si hak mun bat pen klain ya kene ke cingai dawai sumar Khasi jungi ngalayo di kalat man yadon betalen akani por bumta kulesbon ya ka executive committee lang ba jung CM ubala play ya kene kalat bana ya kene ka sarkit di ke aku saw ngut no ki practitioner chung ki balong traditional medicines hapo ni hari bijungi te kanu kalong ka ai ke bangas tanah anu kata ngalalong kumbalong siya mena no mutmat beraslam ha nakawai snam sa kawai snam ka Khasi Autonomous Council kawai ka district committee den kawai pat nila yai persang de ki latin tim paro kumno panlong an ni kam de den post nam ka lawan rai ka ti jong jing chop ban mentang nila yo ya ka bukum ke kalat ban pentik kena ban pen janai ban pen scam ya ka cinglong tung kum ki doktor ngala banong ki de ki national doktor ki balyo ya ka sap ka talenta ka cing stat lechong hak cing ya dai bat ki cing sumar ya ki cing pang ki cing stom na ka benta ban yo ya ki cing koi
ngalong rubas tenat hadu kata-kata lakha yang harus nong keba 90% la sumar yang ada di kenbat tawai di kenbat bat nga long wei ni betip bahasa pagi kenbat lagi por buladap dan rai kadang mi di sini nang kelat no ikicai tawai tu kom sumar no kat hadu mendapat dang boni kenbat bang sumar ya kembali cok bat hayeng ni kam pen kam hiau ni traditional medicine ubam dan side effect harga cingnya dari bat kecutang sistem dia minta boleh sebut ya kasih tuan musil apa kecingnya lam jong ba penyai sing siam kumusiam baru belum kumucerman jong commission ba luan rai kan ke segi job dah ke ba penyo sa arusau tuli sertifikat sya kinong sumar jongi apa keri kasih baru mulai Seksian 4 Kumru Chief Executive Member Bat Haringkat ke Executive Committee Jongka Khas Hills Autonomous District Council Ngiswo ban penpau ke jingkemen ba menta ke sengi ke Arpusau terik u Jimang Arhajar Arpusau ngilala ban ai ki sernot jingpen itu dan kita ki certificate registration nakamenta ki nong ai dawai ken bat tenrai hang ni po ri khasi ke jungi ki bangila ai yakini ki certificate ne ki sernot kat kum kani ka ak ke baki ka khot kerteng ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine Act Arhajar Khatway but hakani ka act la ai bor ingi kum ka district council ban itu yakini kinong sumar tenrai ke jungi hang ni rikhasi nadu kinong kem ne ben pen biang yang kisru ki bakdia nang ta wat kini kinong sumar nam ta ka jingklut ka ding ne ka bor electric ne kiwe khamtam hakaban persat nang ta ru ban sumar ru wat yiki bayo iki knyang jingpang ki ba phero ke sni do nang tawat iki jingpang ki ba phero ki ba syapo jong kamet jong ki breu ki ba la ban penenkam de kini ki dawai ken bat tenrai da ka bangi syudi ya ka penenkam let's say ki benta jong ki tablet let's say benta jong ki dawai ki ba yo naki dawai naki ni ki ken bat bat ngasoban penpau ya ka jingkemen ba krau ba lingba ka jingyo jungi ya ka ni ka an ngilala ban itu yakiniki nong sumar ki jungi te nakaliang ka executive committee baru shikata ngilala ban itu nakani ka ak tangkum balai phulai ngut but menta kani ka sngi ngila itu sakumba arpu saungut te but hakini ki sngi ban wan ru ngidang khot application iki babun ki nong sumar dawai tenrai ya ka bakin bu eka application shaka office ka jungi but ngidon ru ya ka Khasi Traditional Medicine Commission kani ka commission la seng hapo jong kani ka act but ha kani commission la bat chairman da CM nang tai don i deputy secretary bade secretary jong ka commission nang ta ngidon ru irang ba DL nong spung kum i member but kiwe ki member te kani ka commission la aibor ban screen la ni ban wat benia ban tokit benia yakini ki application ki bawan lingba kini ki nong sumar ban yo jing itu te lada dei ki bom shongnya leni ki bom don nong rim ban ai kani ka commission ka kentai ban ai ke jing itu te kamut tang ba ladei kita ki bakam ba ki de ki nong sumar dawai tenrai ne sumar kenbat kila ban yo lut baro kini certificate ya daga jingwat benya ti benya ya ka thmei trekam ga jongki but hadin kata kani commission kan sa itu dah ka baai kani ka certificate te nakaliang ga jungi kum ka executive committee jong ka district council ngi kenturu banang ne shakhmat khamtam yiki nong shnong jo kari khasi rockaway teng ki bomdon lakut lat jing sumar ki hospital ki dawai doktor teng ki wan chikini ki nong sumar tenrai ki yo jing khia te ngashkwa ban pentip ba ka khubor babha shiki nong shnong jong kari khasi ani po Meghalaya nang tasyak bar jong ka jelaru
Bana kalian ke district council ngila dep bante ya kan ka khasi traditional medicine institute hangte po lum sopet beneng. But ya kan ni ngila dep ban IT no shakawe ka kenhun ka firm kata ka COLKS calls ka ban penyat ya kan ka institute hangte. But hangte institute kin don ru ka jing test kini ki dawai kenbat ya ka bor jongka nang tawat ya ka packaging ru ka jing song ya kini kenam dei shu ban song kat ba kimon ki kita ki nong sumar tenrai ki de ban song kat kum bala yo bor na ka anjong sorka nang taru wat ya ka marketing ka jing penya yo ru ya kani ya kan sale da kani ka firm ringkat ka jing don lang jong ka commission te kani de ka khubor babha bang kwa ban pentip shabaro kinong shnong jongka jalami khle hakabedi bakani official program kabangin play ngin play tang hadin bala dep e ka model code of conduct jongka de MP election kemud hadin ka sauterik u jelio te lada kalong kumno how benai jelio hi lala ban play kani ka institute ke jungi ha kalabiang lada penbiang ngelawan dala de ringkat EM development ringkat chief engineer ringkat ki engineers officers naka department but ki EM ru ngila le jungo le inspection but ki babun hi ki jingdon kam labiang te but mentas tang ban sedang no ikakam but nama bangila dep nakaliang kajungi te kidon kat tu kat ni ki jing pen khoi ki berang sa teng nomor ba kade por liur singidang syudap pen khoi men shimbanai menta ki la ban mi biang kini kitai te kan ni rula IT be kini ka firm ya ka ban le ka ban kam nomor shen ngin yo ban play nak kini ka jing thia ngim dei nakaliang jungi ka dis council ban bu ikata ka syong haka ni ka firm ka bla shimti kani but nakaliang jungi ngikwa hiban ban don let's say kat tu kat ni ki ban wan kum ka OPD ka department ban pet ikinong pang let's say man kasngi kindon ru ki jaka ladam patla marmar ban bu jing thia ban sa kinong pang let's say kata kan sawan haka proses ne ka jingat lenti jong kakam ka ladak dan lada de ban yo ka certificate lane jing pintu nangi te kibun ki kendon ki bahap ban pendap ki ladan haka form ka format jong ka ai te bat andala de pendap ia ka senam bagi sedang ban practice nanta kajing recommend neki nong shong shnong ne neki rang ba shnong ki sodar shnong nanta wat ikinong pangru ki bakila sumar teng ka kenja jing keren ke jongki jing yathu ke jongki ki babun ki kendon ki ba ki hab ban pendep shuaban yo kanika certificate te ka ba ar pat tu ka jing mentoi pila suthu hi shisin bala penkup bor hi yapi daka an te kamut pila la ban tray la lut kanika kam bro shikata ki babun kinong sumal dawai tenrai nang ta kinong sumal kenbat neki hakanu kom ki shutrai re se ki shutrai dakabam bam kulut mensim ban mi shikmat tang ban bu signboard ru mla ban bu namar ba ka registration number kani kata kimdon te mentaling ba ni certificate kila don ni registration number halal ki jongki ki kerteng ki jongki kila la ban bu signboard kini kata na dong te ki bampat yo let's say nganam ngam kentho te redon kampat ban yo kat kum kai